kỳ su lòng lệ nói hình rây tăng si tanh por kỳ khmat phi phai sa ve ya jing ie trong a phi pen lòng cam cay lòng lệ nói kỳ kinh tin ba phi last mai ha ko ba it ba lệ phi lòng ha du kat ne Kadao ba phila banjai ton nanga tikloi ban ino marwai hang nayanga phim tip hadu kat no ngai api minta tang jing kuslai habanga kin mau ya ki porbaya don langi ngeu ba minta da kum ne kakla khong pong ya laki ular bangi lai ate Toko bai